Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ka jingïakren markhmat bad ki kyrtong. Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka program ka jong ngi, ka jingïakren markhmat bad ki kyrtong. Bad nga mynta i don iwei i kyrtong kin poh Sohra constituency, i dei i longkmie iban ïakhun na ka seng Congress, i Kong Lakyntiew Sohkhlet. Nga pdiang sngewbha ïa phi Kong sha kane ka program ka jong ngi ba ngin ïakren ïa ki jingpynkhreh jong phi ïa kane ka election, ïa ki mat ki nongrim ba phi phin leit sha paidbah. Ha kaba ne Kong eh nga kwah phin pynithuh shuwa namar ba phi phi dang dei ba dang thymmai tharai kane ka politics mo. Sngewbha sa pynithuh shuwa ïa jong. Khublei shibun bah, nga ai khublei ïa ka Batesi ba la khot sngewbha ban ïakynduh markhmat kumne. Nga kwah ban pynithuh ïa lade, nga dei ka Lakyntiew Sohkhlet na Marai Kphon Sohra. Nga la pyndep ïa ka jingpule jong nga MA Linguistics, MPhil Linguistics. Nga dei ka khun jong i Bah Phin Khongsngi bad i Kong Ïewphraite Sohkhlet. Te mynta pat de ba nga la ïoh briew pat nga sah ha sor. Ka shnong Sohra, ngi wan man ka sngi, ngi leit man ka sngi, da ngi sah ha jngai, hynrei ka mynsiem ka don hajan. Phi la ju don bynta ne em bad ka politics mo ha ki por mynshuwa shuwa phin shim ïa ka rai ban ïaleh election? Nga bat ruh kum ka General Secretary jong ka Youth Congress ha ka State Level Committee. Naduh ki por ba ngi dang leit degree level, ngi la bud ïa ki politician kiba dei jong ka Congress Party. Ha u snem 2015, 2011, 2011, ka por ba u Rahul Gandhi hapoh Meghalaya, ki jied ïa nga ban kren, ban ai ka welcome speech na ki khynnah Meghalaya. Hangto kin nga introduce biang ïa lade sha ka politics. Te nga la leit join kumto, nga ong ngam leit shuh. Te ma shisien i mat, haba ka profession ka jied ïa ngi, ngim lah ban phet shano shano. Haba U Blei u la buh bynta ïa ngi ban ïaid da kato ka lad ka lynti ba ngin shakri ki paidbah, kata kin mynta nga pdiang ba lada kane ka dei ka profession jong nga, ngan shakri hok ïa ki paidbah jong ka Sohra constituency. Te kaei lehse ka daw mo ba pynlong ïa phi kin ban ïakhun ïa ka election mo? Kaei ka daw lehse, kiei ki jingduna jong ka Sohra lehse phi ïohi phi ba pynlong ïa phi ban ïaleh ïa ka election? Kaei ka daw? Ka daw ba bun bah. Ngam poi pyrkhat hi ruh ba ngan long ka nongmih, ban ïa mih ba shakhmat mo, ban ïakhun na kane ka election MLA kaba mynta 2023 na ka Sohra constituency. Haba ngi phai sha ka party Congress ha Sohra, kynrum kynram, ki leader ki sdang ban pynkynrum kynram, kim kwah ban mih kita ki candidate Congress na poh Sohra namar ki kwah ban pynskhem ïa kata ka seat MDC jong ki. Nga pat ngam kwah ban pynkheiñ daw ïa kata ka Sohra constituency. Nga kwah ban ong ïa lade ma ka dei ka jingkyrmen na kata ka Sohra constituency. Nga la leit kylleng kylleng, ngi lah ba ka Sohra ka dang sahdien shibun bah. Ngi ong ha ka liang ka surok, ngi ong ha ka liang ka ïoh kam ïoh jam, ngi ong ha ka liang ka koit ka khiah, ka um bam um dih. Mynta ngin ïakren ïa ki nongrep, ki nongrep ki bun bha ha Sohra. Barabor ngi ju kren ïa kata, ngi isynei bha ïa ki nongrep. Mynnin ngi dang ïakren sha madan Rong Lyngdoh, ki ong ba ngi trei katno katno, da wan u ksain ngin bam da ei. Tang shu pyut u phan, kim donkam shuh ban trei, namar la shu rep beit, ym dang ïoh shuh ban trei da kiwei ki kam. Ka jingïarap na ka sorkar ym don. Lada u phan u mih bha, ki ïoh ban die sha ïew. Lada ym ïoh ban die sha ïew, da ei kin im tang man ka sngi. Ngi phai ki nongrep synsar ruh kajuh. Lada u bha synsar, ka mut ki la ïoh ban bam baroh shi snem. Te phi kum ka riew kynthei mo, ka ban ïakhun ïa kane ka election mo. Ka Sohra ki don ruh ki shnong ba bun ki bym don surok, phi nap ïa ki jat. Phi la ïa ki shnong, sha kita ki thaiñ ki ar shnong ne ba bun ki shnong bym don surok mo. Te phi nga tharai kum ka kyrtong phi la tur sha kita ki shnong, phi la mad ïa kita ki jingeh jong paidbah mo. Kaei lehse ka jinglap jong phi ïa ka jingkren paidbah hangto, kaei kiba ki pynpaw phi hangto, ki angnud ïa ka jing, ïa ka surok? Ki paidbah sha 12 shnong kum ha Mawmang ki kwah ïa ka surok. Ïa u nyngkong nyngshap ngi kwah ïa ka surok, ngim kwah development ei ei. Ki ïathuh ba ïa u shi ap shi dumper ka bai kit ka dei 70,000. Nga pyrkhat namar ki longkmie kiba armet. Ïa lehse ka sniew bok ka wan kata ka jingbleed na ka jinghap khun. Te lada ngin ïaid kjat kumto, lano ngin poi sha hospital? Ngi duh ei ka mynsiem? Lane ki pang kita kiba ha ïing jong ngi, kiba ïeit ba than jong ngi, kumno ki ngin poi sha kata ka jaka jingsumar? Haba nang ngin hap ïaid kjat shuwa. Ka surok ka bym biang, ngi ïaid ruh na khap na khap. Bakla batuid hap sha riat. Ngi kren, ym tang ïa kata ka mawmang, ngi kren shaphang ka umluh. Ka umluh ruh, sha the sha poh, bad sha the sha them, 2 kynta. Iwei i kong, ki ïathuh khana i kha khun noh shiteng lynti. I khyllung ruh i shitom. Kata ka jingeh. Ngin ïa peit sha Nongpriang ruh kajuh hi. Ka Nongpriang lei khamtam ka dei ka shnong kaba jan tam ha ka Sohra constituency. Kata ruh ka light ruh ym don, ka um, ka surok ruh kam don. Da kit jingkit ruh hap kit da ka bor met. Da pang da shitom ka mut kat da poi shadrong, la ïap noh. Ba kha khun ne, bym kha khun ne, kiba pang ba shitom ne kat da poi jingsumar. Hap ïap noh. Te ki jingkit, kum shapoh umluh ki ong ba ka dubilat ka shongdor, 1300 shi byrni. Khein haduh u bai kit kali, haduh u bai kit briew. Te mutdur phi, ka ktah bha ka ïoh kot jong ki. Ngin ïa phai ha Nongtraw ruh ym don surok. Nga wan sha Sohkynduh ruh ym don light, ki ong naduh ba bthei ka transformer. Ngim don shuh ïa kata ka light, ngim ïoh shuh sha shong dum beit. Ka pyrthei jong ngi ka dei ka pyrthei ngi donkam ïa ka surok. Shisien ba wan ka surok, ki development ki wan lut. Ka spah ka phew ruh ka wan lut. Hynrei khlem ka surok te ngim poi shano shano. Baroh ki kyrtong kiba ïakhun ha Sohra re, ka issue ba khmat ba ki shim ka dei ka thik ka MCCL. Kaei ba phi don ban ong halor ka MCCL na ka liang jong phi? Halor ka MCCL na ka liang jong nga, ngi kwah ban pynkylla privatization. Namar da ngi shu ïohi sa kumto, isynei bha ki nong Sohra, lada ka im ka cement factory, ki nongbylla ruh ki im ja, ki nongshong ïew ruh ki im kata ka ïew ka hat. Hynrei mynta ïap ja lut ki nong Sohra baroh khoit. Mynta don bok U Blei u ai ïa ngi ka Sohra kaba itynnad, ka Sohra kaba khring lut ïa ki briew nabar. Hynrei bapli u tourist da wan Sohra, ka surok kaba sniew. Tang ki homestay kiba ai ïa kita ki gas, ka jaka sah. Baroh khoit ki longkmie jan baroh ki trei hapoh ki homestay. Ym don shuti, lada bun ki gas, ym don Sunday, ym don Monday, hap trei beit. To, phi kren shaphang kata kam jngohkai pyrthei de. Kata kam jngohkai pyrthei kan ka ai jingmyntoi ne em ïa ki nong Sohra ba bun, ki khynnah samla, kiei ki jingïohi jong phi? Bad kiei kita ki jingmyntoi lehse kiba heh kiba ka tourism ka lah ban ïarap ïa ki nong Sohra? Na ka liang jong ka tourism, ban da nga poi ha ka bor nga kwah ban kine ki driver napoh Assam kim dei ban rung shapoh Sohra. Shuwa ba kin rung ha Sohra, kito ki tourist ki dei ban kiew da ki kali jong ki nong Sohra. Namar ngi i mynta da leit Sohra kiba ïeng stand suda. Kin ïa bam da ei, kin ïa kamai da ei. Ïa ka pliang ja jong ki nong Sohra la wan shim noh da kiwei. Ïa ka kamai kajih jong ki nong Sohra la wan shim noh da kiwei. Shu buh ngi plie kumta ki stand, ki don kita ki parking lot. Ki briew ki lah ban die sha, ki don ki counters ban die ki ticket ban leit Sohra, ka plie kam plie jam hi, plie lad plie lynti. Man ka ai kam ïa ki samla kiba nang computers, kumno ban generate online, ban bai, ban thied ïa ki ticket. Ka long kaba eh pat de ka long ba lada ki nong Sohra kim kyndit bynriew, shano kin leit? Bun ki khynnah Sohra jong ngi, khynnah samla kiba la nang la start tang ba kim don kam don jam. Te ngi i ba dei tang ka tourism ka ban pynkiew. Dei ban plie kita ki lad ki lynti, ban hikai kita ki skills kumno ban pynïaid ïa kata ka homestay, kumno ba ngin pdiang sngewbha ïa ki guest, ha kano rukom ban pynkhreh bam, ki skills kumno ban hikai ban shet. Lada ngi nang ban shet hi, ym don kam ban khot, ban leh ban order bam na ki restaurant. Lada ngi nang ban shet hi, ka mut kane ka jingïoh ka la wan hi sha ki trai. Ka mut ba man ki samla ki dei ban ïoh kane ka jinghikai, ki skills kumno ban pynseng kam lajong, ban plie ïa kita ki homestay, ban ïoh ka jingïarap. Ym dei tang ki skills ban ai ki khynnah, dei ban ai syndon bad ka jingïarap kumno ba kin ïeng ha la ki jong ki kjat. To, ha kine ki 20 snem ba la dep mo, ka Sohra ka la ïoh nongmihkhmat Doctor Khonglam, Doctor Khongji, Bah Titos, mynta Bah Kevin. Kaei ka jingkylla phi ïa kine ki? Ngin ym kren te ïa 20 snem, 10 snem lehse. Ki jingkylla ba la wan Sohra. Ka jingkylla Sohra ka long ba ïa la phiah noh ka Sohra constituency. Ka Sohra College ka la hap shapoh Shella constituency. Baroh khoit ki office ki la hap shapoh Shella constituency. Te ngi peit ki surok ruh ki nang sniew hi kumjuh. Shuwa mynta kane kumto ki la sdang pynbha, hynrei ka la sangeh noh. Te ngi shong kali shatei, ngi long ba shong kali kulai. Te ka Sohra kumba long mynta ka khlem kiew, ka kiew tang ki briew kiba la don lyngba ka jingïoh jingkot. Hynrei kiba duk te ki nang duk palat. Namar ki man ki ïing ba nga rung nga la bun kiba jynjar, kiba duk. Bad artat nga shem ba ki duna ki long kpa ha ka ïing. Bun hi ka ïing ka sem ba pynïaid da ki kynthei. Lada pynïaid da ki kynthei ka eh bha. Ki hap ban pyrkhat da ei lashai ngan shet ja, da ei shibit ngan shet ja. Nga ïoh ban phah skul ne em ïa ki khun. Da ei ngan shim dawai da ki pang. Kata ka dei ka jingeh jong ki longkmie ha Sohra. Kata ka dei ka Sohra kaba long kumba mynta. Ngi sahkut sha juh. Jaka ba ngin wan shakhmat ngim poi shano shano. To kaei kata ka daw pynlong ïa ki longkmie mo ba kin shim kata ka jingeh se. Phi ong mynta ba ki longkmie kiba jynjar ba ki longkmie da siti. Balei ki? Ka male population kita ki rangbah ki la duna. Te barabor ka ïing la pynïaid da ka kynthei. U longkpa u la ïap. Kata dei ka jingsniew society ka menace mo. Na kata ka kiad. Haba ka jur ka kiad, ka longïing ka jot ka pra. Ka longïing ka longsem kam don jingsuk jingsaiñ. Ka dei kata ka jingeh hapoh Sohra. Man la ka ïing ka don beit ka ïing ba ym don kpa shuh. Kiei ki lad ki lynti la sa pynweng ïa kata ka jingeh mo ba kin ym long kumta ki longkmie. Phin dei kumno? Ka da phi jop, da phi poi. Ngi hap ban ai jingïarap ïa kito ki longkmie ki bym don lok man u bnai. Financial assistance. Man u bnai ban ïarap ïa ki kumno ba kin nang im ja man ka sngi. Namar mynta ban leit pan na ki briew lehraiñ, ban bylla ruh jynjar. Lyngba ka tourism kan pynsuk ïa ki. Ngin hikai keiñ ïa ki kumno ban seng ïa ka kam lajong. Kumno ban khring ïa kita ki tourist ban wan sah ha ïing jong ki. Ka jingïarap lyngba ki homestay. Kithi ki thaiñ Sohra ne, khamtam ki nonglait ryngaw pistol. Te ki shem jingeh bha naduh ba khang kane ka dewïong, khang tih maw, tih shyiap, ki don jingeh bha ki paidbah. Kiei kita ki lad jingïarap ba phi lah ban leh mynta jong ki? Te ban pynjot ïa ka mariang ruh ym long, ki hap wad ki lad ki lynti. Ka lait ryngaw ruh kaba itynnad, ym dei tang ka Sohra. Ngi kren ïa ka swer ruh ka itynnad. Baroh khoit ngi itynnad, lada ngi nang lah ban pynitynnad shuh shuh te, man miet. Ngin khring namar kito ki jaka homestay ruh kaba itynnad. Ngin shna ki parks, ngin shna ki jaka jngi ïa ki briew, ki swimming pool. Kita kan, ym dei ba ngin shu ap khmih lynti tang ba khang uta u dewïong. Ngin ïa ïap ja noh. Ngi hap wad ïa kawei ki lad ki lynti. Lada ban pynjot ïa ka mariang ym long, ngin wad ïa kawei ki lad ki lynti. Kumno ba ki samla kin ïoh kam hangto. Namar mynta da ngi leit sha Sohra, ngi shu ong ba itynnad. Khnang ban pynitynnad shuh shuh, ngi hap shna kita ki man-made. Kumba ba shna hi da u briew ka nang pynitynnad shuh shuh ban khring ïa ki briew. Namar ngi shu ap ïa kata ka tih dewïong te. Lada ngin ïoh kita kiba ïarap ki long scientific method mo. Ka eh bha phi, namar tang kiba la biang ka spah ki lah ban thied ïa kita ki jingdonkam. Hynrei haba dang duna, hap tih ïa da ka bor met. Te lada bym ïoh pat, ka eh phi kam lah. Te kaba kongsan ka long ka tourism ha Sohra constituency baroh kawei, ha Laitryngew ne, sha Khatrah shnong ne, shano shano, ka itynnad lut, ka lah ban khring lut. Ha Kongthong nga mut ban ong ïa phi, ka dei ka Whistling Village in India. Ba ngi ïohi mynta ngi ïaroh beit tang ïa kata ka Hornbill Festival. Balei ngim wanrah ïa kata ka Kongthong Festival? Ngin khring lut baroh khoit kita ki, ngin khot lut kita ki raid baroh khoit kin pyni, kin showcase ïa kata ka culture jong ki. Na Sohra kin leit kin wanrah la ka jong. Nangta ngi lah ban die ki ticket jong ngi internationally, ka mut shabar ka ri, ka mut ki lah ban thied, kin peit kai kan. Mynta shu leit, tang ba shu bna shu leit peit. Ym don ei ei. Hynrei ngi kwah ba kato ngin bud nuksa kan kum ïa kata ka Hornbill Festival. Ki briew shapoh Nagaland ïa leit baroh baroh, ngi leit peit kai. Balei ym lah hapoh Sohra constituency, khamtam hapoh Kongthong? Mynshuwa ka la don kato ka festival bakla hapoh Laitumkhrah. Mynta ym ju don shuh. Hap ïa pan pynim biang. Ban ka mut phi phin shim ïa ka kti. Hooid, hooid. To. Ngin ïa kren mynta mo ïa ka jinglong jingman jong ka seng Congress hapoh Sohra ne. Namar ka seng Congress hapoh Sohra ka la pait noh hadien ka jingmih noh ki nongïalam. Te kaei kaba phi la leh ïa tu mynta, hato kito ki Congress, ki nong Sohra ki dei ba ïeit Congress, nga kynmaw ka por mynshuwa ba don tang Bah David, Bah David Nongmih, Bah Kwai Dewar Blei. Hato ka vote jong Congress ha Sohra ka dang neh ne ka la pharia ne? Ïa ka mynsiem shi jong ki briew shimet te ngim lah ban tip. Hynrei nga lyngba kane ka khubor nga kyrpad ïa ki nongkyrshan jong ka Sohra constituency, lang ki nongkyrshan jong ka Congress Party na ka Sohra constituency ban map ïa ka jingmih slem. Ka jingmih slem jong nga ka dei ka jingkyrmen na bynta jong phi ki nong Sohra. Ym dei tang kiba bud ïa ka Congress Party, ïa baroh khoit ki nong Sohra. Namar ba phi la tip hi baroh khoit dei na ki nongïalam ki pynjot pynpra. Ha khwan myntoi shimet ki kloi ban leh ïa kino kino ki kam. Hynrei nga pat de nga kwah ban pynim biang ïa ka Congress hapoh ka Sohra constituency. Bad ngi kyrmen ba ngin poi beit sha ka jingjop. Kumba ka long mynta dei, katno percent na kine ki nongkyrshan jong ka Congress kiba don ha ka party ka Sohra? Ïa ban ong ïa ka percentage te ba ym lah ban kheiñ. Namar da ngi leit shano shano ba ngi leit ki briew ki ai ka jingkyrshan. Ban ïaid lut ruh ngim lah. Mynta ym dei ba ngi ïakhun pyrshah ïa kita ki candidates, ngi ïakhun pyrshah ïa ka por. Ka por ka lyngkot palat thymmit. Te ngi ïaid shibun, ngi ïaid lai ïing saw ïing, ka por la ïaid shano shano. Mynta ngim ïakhun ïa ine ine, ngi ïakhun ïa ka por. Ka por mynta ka long kaba kordor. To. Hato phi ïohi ba kita ki scheme ne, ki dang poi Sohra na u MLA, lane na ka sorkar, ki poi ne em Sohra, kumba ka dei ban poi, ha ka jingïohi jong phi? Lada don ba ki poi lut phi, kin don ki ïing kiba jot bha, hapoh lai, hapoh nongkynriah. Nga ïoh kata ka dur kin ba ki pan nang ki ong shim kane phi lah ban ïarap, nga ong nga pat dei ka MLA ne kata ka MDC. Ban pynshna ïing ïa kawei ka ïing hap pynshna ïa baroh. Kata ka ïing ka dei kaba sop da ki plastik da ki jynjot. Ki nangta ki sop ruh da ki phlang. Ka mut kam don kata ka scheme ban ïarap shna ïing. Te ngi kren shaphang ka scheme na bynta kine ki nongrep. Lada shoh u phria ki ong ki ïoh 50 tyngka. Ba bha bok palat ïoh 200. Te da wan kane ka jinglynshop mariang pat de ïa ki ba shah leit ki tnum ong ïoh 150 tyngka. Ïa kita ki scheme tin pat de ki da ban ïoh hok ki briew ki bym, ba hap top da kawei ka tin ïa ka ïing hap bujli, ïoh da ki ïing kiba la don slab. Kiba la don da ka ïing bha mo. Kata kan ka dei ka jingpynïaid scheme. Ka mut ïoh ki bym dei ban ïoh ki ïoh, kiba dei hok ban ïoh kim ïoh. Ka dei kata. Oh, ngi ïakren mynne shaphang ka Sohra ka dei ka jaka ba jur slap tam mo. Hynrei Sohra nga ruh nga la sam sha Sohra. Kordang kordit um ni paidbah. Kaei phi don ban ong halor kata ka bynta? Ka shnong jong ngi ka dei ba la kyrkhu kyrpang da U Blei, da u slap ba uba jur. Wat la ngim lah shuh ban bat ïa kata ka nam mo, ka la ïoh ka Mawsynram. Ban pyllait na ka jingkyrduh um, ngi dei ban buh shibun kine ki rain water harvesting. Te ngi na pynlang beit naduh ba sdang slap naduh bnai March. Te haduh ter ter naduh bnai ba 10, bnai October, ka mut ngi la lah te ban pyndonkam da kata ka um. Ngin ym jynjar. Man la ka ïing hap kit khoh, man la ka ïing hap ñiah kali bering. Balei bym don um. Ha Swer nga leit, i don te i bah, i sait kjat ha Dabor. Dei sait kjat. Ong balei i bah shu kyrjaw beit kumne kham leh saban. Da la dep kata shiliang i wih sa shiliang. I ñiad um noh, i ñiad noh da ka jaiñ. Kata ka um ruh i kham bret. Dei bym don um, ba kyrduh um. Te shaei kata ka scheme JJM? Ngi leit shapoh Dympep. Ita i kong i ong ba ki khun tang shu dap 4 snem ngi phah kit um beit. Dam kit um ngin bom. Namar shi bnai ki hap thied um 2000 tyngka. Te lada kamai 3000 shi bnai, kiba kamai baduk bapli. Ngi thied um ne, ngi thied bam ne, ngi shim dawai ne. Shaei ngin leit? Ka um ruh ym biang, ka surok ruh ym biang, ka jingkoit jingkhiah ruh ym biang. Ngi peit hapoh Khatarmer, ka sdang Khatarmer ka Sohra constituency. Ka dispensary ka bym don light. Kata ka dei ka Sohra constituency jong ngi. Te da ngi rung kham shu kyndong lei lei da shong kali ka mut da wan sha ïing la ktha lut ka met baroh khoit. Te ngi sngewthuh mo ïa ki jingduna mo, la pyni hapoh Sohra. Te ngin ym kren jrong than namar phi ruh ba dang thymmai mo. Phi hap ban ïaid ban tur kylleng kylleng ki shnong, namar Sohra ka dei ba ïar bha. Shaduh Sohra, shaduh sha Laitlyngkot, Nongkynrih, shaduh sha Swer, shaduh sha Dympep, Mawbeh, shaduh. Te phi la ïohi ki jingduna kiba ki paidbah ki kynduh mo. Te phi la dep pynsngew, trai sha ki paidbah de ki mat ki nongrim jong phi. Kaei ka ktien ba ka khubor ba khatduh phin ai sha ki paidbah ka shuwa ngi pynkut ïa kane ka program jong ngi? To ka khubor na nga ka long ka jingkyrpad ha ka 27 tarik, ha ka sngi thep vote. Sngewbha ban ïa ñion ha ka shap jong ka kti. Symbol jong ka kti Ka kti kaba ngi bam ja man ka sngi, ngi sait shñiuh man ka sngi, ngi trei jingtrei man ka sngi. Ngin lait biang na kata ka jingjynjar, na ka jingshah teh mraw, ka jinglong mraw mynta. Kynmaw ba ngin ym die kata ka hok ka jong ngi. Da ha ka sngi ba ngi thep vote, ngin jied da ka jingtip briew tip Blei ba ngin wanrah ïa kata ka jingsuk. Ym dei ma nga ban wanrah jingkylla, dei ma phi ki paidbah. Te tang katne, khublei shibun. Khublei shibun kong ïa ka por jong phi. Phi la wan Sohra sha lei kren bad ngi mo. Te ngi kitbok ba phin poi sha ka thong, khnang ba kita ki jingthmu jong phi ban shakri paidbah kin urlong. Sa shisien pat, khublei shibun. Khublei shibun ïa phi ruh.